keren ya resolution policy kadika isu ko berembah kam dei badak mentasi benar penalai benai pina kemau history na do khat nai spak nai puwei nai puar kasangki isu bala move bai kene ban darang ya history hau khat nai spak nai pupra kadika ki isu ko ba penbor ka UDP hako to ko por bahkan penrung ya resolution policy hapa ka manifesto ko jongka bat kila penrung ru ko solusi kolong ondala job how to por kawan ka soka jong UDP bat kolong ka ba lengo pada ba ki klem sim kya ya ni ka bentah ka kongsan bat ter hadin kitu kisnam ka ki babun ki sengkila sedang ban keren ni kaman ban aku bade ba khnam ni pi ngimdi ban klet ka khnam la khana ki isu ka bamun ya ki isu ki kongsan jong ka ki isu la thep ba ya ka khnam na do ka ILP resolution policy ki dei lupa kata ki ba don ba emana na setuju ka khnam mat dei ka MP election ne mat dei ka MLA election ne mat dei ka MDC election kini di ki mat bangim la su ban weng mar ya kini ki mat la khalang ha por ba khai ka khnam bat hadin ki turu ngimong bang isang ya kung kita ki kaseng ka baret hendai ka bayai trei borosan sunem pinepe ka history langim la ban perta pok yang dobar thawai hindra surok la bon sin ya keren ya kani amat ko jora ka ba kta ba ya ka ya ki konsam la ki jongi ban ni so komen pada mentah pi kan ni kamat nak yang la don ki parti ki bara apo ka yang dobar thawai bat ni hab ai khoblei ya ka jingra ko mi kani kamat ka remba kanang ba ngindon no ya kata ka solution kai ka bangila hab ban yaisha asan pusna mentah